Sakramen bakhuid ka duwan ba long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi mane ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi thrang ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid, ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka juk jong ka duwan. Me long shisha ka jingdon jong U Blei ba ïeng hapdeng jong ngi. Ngim ïohi ïa ki dur khmat, ngi ïohi tang ïa u puobali. Hynrei me buhrieh lade ha une u puobali ban kyrkhu ïa ngi. Me peit ïa ngi man ka khyllipmat ban pynshlei ïa ngi, ban pynkyndang ïa ngi, ban pyllait lut ïa ngi haba ngi don bun jait ki jingeh. Ngi wanrah ha khmat jong me ko Jisu ïa ba bun jait ki jingeh. Men nang pyllait lut ïa ngi, men nang pynkhuid ïa ngi, men nang pynkyndang ïa ngi, men nang pynkhoit pynkhiah ïa ngi, men nang ïada ïa ngi, men nang pynbiang ïa ngi. Ngi khot kyrpad ïa me ko Blei ba halor tam, ïa U Blei ba pynurlong ïa ka saiñdur jong u ïa nga. Ai kane ka long ka jingduwai jong ngi. Ngi khot kyrpad ïa U Blei uba halor tam. Ko hynmen ko para, ngin nang aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha kane ka khyllipmat. Ai ka bor U Trai kan nang synshar ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong ngi, ïa ki jingduk jong ngi, ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa ki business jong ngi, ïa ki ram jong ngi, ïa baroh ki jingai ei kaba ngi thrang. Ai kan nang ban tuid halor kine baroh. Duwai ruh na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongbop, bad na ka bynta baroh ka jylla bad ka ri jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmong jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongbop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahrahna ïa u, u la ïap bad la bet ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka litani jong ka jingisynei jong U Blei ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmur ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eucharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka aphiar ka jingkylla ka mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyntngen ba thiang ïa ki dur kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ïa u dohnud jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ïa u dohnud jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid ïa u dohnud jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, ha kaba shaniah ha me ngi don ryngkat bad me. Wat lada ngi don jngai, ngi sngew im, ngi sngew khuid, ngi sngew shngaiñ, ngi sngew shlur. Namar me dang peit ïa ngi, me dang sngap isynei ïa ngi. Bad ngi sngew shngaiñ namar ngi duwai lang ryngkat bad babun ngut ki hynmen ki para jong ngi. Don kiba pang hapdeng jong ngi, don kiba la duh jingkyrmen, don kiba la duh ïa ki kam ki jam, don kiba shitrhem ha ka jingngeit, don kiba ïeit shitrhem ïa me ha ka jingisynei jingpyllait. Don kiba ïam, don kiba sngewsih, don kiba sngew kynja sngew marwei, don kiba thiah pang ha ki hospital, don ki khynnah, don ki khyllung, don ki samla, don ki khynnah ba pule, don kiba wad kam ki jam, don kiba ïam sngewsih halor kiba la khlad. Ko Jisu, ngi wanrah ha me ïa baroh kine ki jingsngew ki jinglong jong ngi ha kane ka khyllipmat. Katba ngi duwai lang, ngi nang ïa pynkhlaiñ markylliang, ïa pynshlur markylliang, ïa pyntngen markylliang lyngba kane ka por kaba phylla. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Pynshlei ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom hapdeng jong ngi. Pyntngen ïa kiba ïam sngewsih. Pynsiew dep ïa ki ram jong ngi ko. Bad kiba nang wad ïa ka lynti ban pynbiang ïa ki ïing ka sem. Katba ngi dang puson na ka Salm 77, nga pyrta jam ha U Blei ba un dup ïohsngew ïa nga. Ha ka sngi ka jingjynjar nga wad ïa U Trai. Mynmiet ka kti jong nga ka kner khlem tai. Ka mynsiem jong nga kam trei ba yn pyntngen. Nga kynmaw ïa U Blei bad nga ud, nga pyrkhat bad ka tlor ka mynsiem. Ko hynmen ko para, kine ki kyntien na ka Salm 77, 1 bad 2, ka dang ai mynsiem ïa ngi. Ngi hap ban pyrta jam ïa U Blei. Ngi dei ban khot kyrpad ïa U Trai namar un ïohsngew ïa ngi. Katba ngi nang don hapdeng ki jingjynjar, wad ïa U Trai. Lehse phi kiba shim bynta mynta, phi don hapdeng babun ki jingeh, wad ïa U Trai. Namar hapdeng baroh ki jingeh, ka bor U Trai kan nang pyllait lut ïa ngi. Bunsien, haba don ka jingeh, haba don ka jingpang, haba don ka jingshitom, haba don ka jingsngewsih, ngin ym lah ïohi sha U Trai. Hynrei mynta U Trai hi u dang ai jingtngen ïa ngi. Baroh shi miet, rai ka kti, kner ka kti ban kyrpad. Phi ki longkmie longkpa, phi ki khun samla, ka don ka dor, ka don ka bainong na ka bynta kiba kner la ka kti bad pyrta sha U Trai, kiba khot kyrpad ïa U Trai, kin ym sngew marwei. U Trai un sa kynmaw, U Trai un sa wan ïarap ïa ngi. To ngin kynmaw ïa U Blei, to ngin ud ha khmat jong u, bad U Trai un ym ïehnoh ïa ngi marwei. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa kiba pang kiba shitom. Bun ki khun jong me ki dang ïam, ki dang sngewsih, ki dang sngew kynja. Don bun ki khun jong ngi kiba la sakma, kiba kyrni ïa ka kiad, ïa ka drug, bad kiba ngop ha ka jingawria bad ka jingbrai, bad kiba don ruh ïa ka jingpang kaba shyrkhei, ïa ki kñia kaba bam lut ïa ka met ka phad, ïa ka dom met. Ko Jisu ba ïeit, ai bor mynta ïa kine ki khun kiba kyrpad. Haleluya, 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 haleluya. Ngi khot kyrpad ïa me ko Trai, ngi pyrta sha me ko Trai. Ïohsngew ïa ngi ko Jisu. Ha ka sngi jingjynjar ngi wad ïa U Trai. Mynmiet ka kti jong nga ka la kner khlem tai. Ka mynsiem jong nga kam trei ban pyntngen. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Pynshlei ïa baroh ki khun kiba shim bynta, kiba duwai ha kane ka por. Pynkyndang, pynkyndang ïa ki baroh, pynkyndang ïa ka met jong ki, pynkyndang ïa ka mynsiem jong ki, pynkyndang ïa ka dohnud jong ki, pynkyndang ïa ki khmat jong ki, ïa ki shkor jong ki, ïa ki kti jong ki, pynkyndang ïa ki kam ki jam jong ki baroh, pynkyndang ïa ka pule ka puthi jong ki, pynkyndang ïa baroh ki bynta ba pang kiba shitom. Pynkoit ïa ki Jisu, pynkoit ïa ki Jisu. Haleluya, haleluya. Ko Jisu, ha kane ka por ba phylla tam jong ka jingaiei, snem la ka kti ha ka jong ngi iwei pa iwei. Pynshlei ïa ngi iwei pa iwei. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Pyllait lut ïa ngi na ki pop ki saiñ jong ngi, na ki jingtlot. Kyrkhu ïa ki mynsiem hadien, pynkhuid Jisu, pynkhuid ïa ki khun kiba thiah ha ki bor pyrshah jong ngi. Oh Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Kyrkhu ko Trai Jisu ïa ki kam ki jam jong ki khun baroh, ïa kine ki khun baroh, ki kamai ki kajih jong ki Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit to ngin nang phai sha u Jisu ba un kyrkhu ïa ngi, ïa kaba ngi la buh ha khmat jong u. Ka long kaba seisoh haba u Jisu u ner la ka kti bad kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Da ka jingsngewrit mynsiem ngin pan ïa ka jingkyrkhu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ïa ngi, shim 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 Trai. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, jingïaroh. Amen.